Namar ka jingmi ka jingtho na kaliang ka kong Elizabeth Nongbri haki khendiat sngi wala dap ya ka bakala tho shaw menteri khna bari khmi ya katanat atomic energy jong sarkar India u Dr. Jitendra Singh ban sedang biang ya ka kam khlong uranium ha jalla ka Dr. Fenela L Nonglat kalong kmi noya sai an bapaw khmat ha jalla kala Maham ting ya ka kong Elizabeth bakam dei ban Wieh ya ki kti ha ka Umphniang Khluit ha bakran chikilat pathai kubor ka Dr. Fenela kala ong bakum ka noya sai an kan le da ka bating ya ki batmu ban wan ra ya kum kite ki mat ya kran ki bakta ya ba bat kan bu da ka ejahar persya ka kong Elizabeth namar ki berle bom tip ya ka anhi ka dei ka kamrunar kalau ong baka kam ya kran khlong uranium hari India borok ka wehi ka dei ka barang don ha Supreme Court bat ka yeng ka shri kala pan jing pensai na ki kinhun ki badon bentar na ka mukadma persya ya ka kam ti uranium ha jadu guda nakaliang ka junga ka don ka stern warning halor kan no ka khubor ka bami ka be dei bat kani ka mat ka balong very sensitive issue haga jala ga jungi ma gani ka mat ka bala ya ta ki purpose nan ka bangi la yeng persya ka bangi la ndai ta mayeng persya ni dadan kata ka strong objection ka bangim na ngim sya ka lele ru bandan kanu ka jing thmu ne gani ka jing wan penlong dur na ne kanu ka policy ka be dei bat ka uranium mining ka be dei ha kani ka state ka jongi khamtam na state West Khasi Hill district dan nakaliang ka jonga hing Shillong ka stern warning ini bri ba wan lam ya kani ka kubor ban ong ba ti biang ya tau uranium ha kani ka jala jongi ngatharai ka jing bom tip ka jongi kalong ka crime number ignorance of law is of no excuse ka ain kalong lupai ka tabala pa phin ong ba phim tip ya ka ain kan nong ka kam bi an ka khraw tam jo itai bale bakran ya katan ma kani ka kam ka badang dan hakut ki om ha ka tin an jungi yang sok judes ba ka badang dan ka jing bisyar habba kut ka badang shong bisyar da ka kut ka banatu usnam ar hajar ar ki kes ter jungi babun ha ki kes dangya but hadu ba ka National Green Tribunal ka ba Supreme Court ha ka judgment ka ba khaddu do ka jong ka aja khatrai kala pha sha ka National Green Tribunal NGT bahkan bisa bahalor kani ka kam ka bayade ba ka UCIL ka bade ka public sector enterprise ka bala head ka Department of Atomic Energy Government of India wa hadu menta nadu pagdang ya kini ki case ter sub judice kini wa ong ka ba ka direction juga court kala don hangmia ka kani ka case ha ka snam ajar ka ndriyo ka direction juga court ka ba hadu menta kampat pendap da ka UCIL Kabaningkong kani ka direction ya ka respondent are directed to respond on the following points. The respondent kambat ka Union of India maka Sarkar India are directed to file their response informing the court about the safety measures and standard adopted in respect of uranium mining operation in Jadugada but kiwi jaka ni ki mines bakatia mines kini kiwi ki mines ni bekidi ban ai ka ching pen shai siya kuat kumno ki ay kajing yada bat ki ay kita ki kindon bakila shim wan ra ay kata kajing pendan kam ya kani ka kam mining ka bom kata na maka kut hi kala shim sumo to case hani ka case ka kut hi kala shim sumo to cognizance of the report ka baya day bat ka jing kata jong uranium hapo Jharkhand ha state of Jharkhand haga ni ka Shillong ni ka village Jadugoda haga district Singham haga baga ni ka court ka bahedo jung kari India ka Supreme Court kala patay hangni baga ni ka uranium mining ka badan haga ni ka Shillong kala wanra ke babun haki risk the people mostly tribal community appear to be suffering from serious radiation related health problems babun haki risk but kini ki risk ki jongki kilakta ka ka khia ka jongki bat kumjo ita jingim ka jongki bat kumjo ya ka environment ya ka mariang kalakta ika bon bha kini ki jing ya dei bat ka imlang ka salang ko ya dei hangto hak bangla kala dan hado kata ka yuba hado menta kadang dan ka radiation effect mat kata ka jing kata ya ki telong bat ledong sedong bat kini ka report jong kebala ai ka UCIL hostem hajar ap de kamlong satisfied ka kuat kala I direction but we therefore direct the Department of Atomic Energy Government of India New Delhi to conduct a fresh survey and to be entrusted the said survey to such organization or expert body and to bring the
the survey report before this court so that this court can give its consideration and issuance of further direction as may be required in the matter. Mat hadu menta kandi ka survey, fresh survey pat le da ka government of India dan haban le but hadu menta mundan ka wei ru ka jaka ka badang dan ka mining uranium mining hapo ka jurisdiction juga India. Dipnya keren ya Meghalaya jongi so pa wan bo ya kani ka keti ka jompi ha Umphniang Khluit namar bale dalam kemudian nak kalian ke jangan file ka contempt namar kini ki subjudice matter ki benang syang bisya benang pe ki benang haban ai jubak kata kan jubak jong kakut bakapan hadu kan teli ki points babon ha ni hadu kat practically ki points kakut kapan jubak ni ki respondent. The respondent are directed to respond on the following points. Kini ki points tap. What measures has been taken to create awareness? What measures has been taken for the safety and health of the people living in the vicinity for protecting them from the nuclear radiation of uranium? What? Kini ki points. Lain sa page ni kidan. Ki bahado mentang kelempat ai juba kadang syong bisya. Tiya kani kakam ka badan ujabo wat penki. Wat penki namar badada PPD long poisonous ya dehi but kan bumerang shapihi kani ka jing tho klap biet ka jing tho bom tip ya kadang kadu jong kani ka kam ka bapikwa kini ki project ki banang yat lo ki project ki bala da pensanget de kakut ki ba pimde bantuklar da pituklar ro ngar ngala da kre ka FIR ini kom ibarat penwandor ya kani kacingnya wan tho ka balong misinterpreting ka balong penyalam bakla ka balong objectionable ka balong ka ba kata bhaya ka jela ka jongi ngala pen kre ka beki wei ki seng phalang kila ai ka ngini ai ka combine FIR tingin pe ka ta withdrawal ka jongki da ka withdraw jongka ka kampat poi jota ki bor bahalor te ngin sepe number ka jingdan jonga menta ha ikamela de ba de BJP Bidai BJP kajing dan jonga haga BJP menta kan dan kajing dok nang ka pakau ha ko mi kini gijat jintau kan ong bidai Anglo Indian ini Hebrew ilawan ya kenduro yang hisin ban yarap an itu ita ka Anglo Indian jongki ka ba men hagri India la scrap ka tu kajing nang Anglo Indian jongki menta dan stang ka wei ka Anglo Indian bla itu do TMC na po Kolkata Obrian tiang akrai wat ya ta kajing nong India jong iru haban question inde tan ta jong khasi jong i namba aba phi kamil de phi nong bri de khasi bri phim tip ka district council phinya ikini phi haban ya yo NOC na ka district council project iu kata project kabawan ne na po space iu ka ba phim tip ya ke authority ki badang dehi phapo ka jingpet jong ka duty dustur pat ka juga general law jong sarkar India khusial open saksian ko mi kini ki judge jing thought namar I'm not a person to be silent kan man skap o mi kini nom la man skap and long shisha ka ka ba jular bhai in long damaging bhai kan dada imle ban pensyai kan ni ngan bodin tai trust ru idan tai trust mar ka trust kum jutrekam dang library padan da ki trustees ke kita ki trustees hangno ko office jong gane kat kum ka jing tho hang to ang da ko nom krem ta ko nom krem ko kasnang go NOC ban bu office hang to tingi di ban tip namar hibu office hang to hapo di shadar area ki jaka badang dan kirang basnang dan kam ke NOC hang tam lagi badai ki ni ki society ni ki trust tingin pek ni kita buat dia ada dan syari defamation case ka ba he bha mentang kan ya chakmat ikni kini hija cintau wei hi ga de kata hi ba it's a stringent warning ya wabun balang ubah syukam ban ya yo nong ne ban syupen tho brian ne ban sya kren teman ya yo kanu publicity ni menta positive ne negative publicity is kaleng kadai hi ka ba ya waya lam baklai ba hi kadai hi ka krai ketiga babi ai habatin pej bahaki kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet
Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umphniang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus f menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.